ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Gujung kublai pi baro ki dong pet ki nokmi ye kene ko program ha kene ko por ni don ha kene ka por ya ka bangin yo shipor ya ka bangin ya shong bat ban ya khana bat ban ya tip kham tam ha ka jing ye dei bat kene ka we ni ki Kynhun tem nyam ha kene ka jella ka jongi ka bat kata ka long ki baki ki ai kreteng ka Kynhun ka living voice kini kani ka Kynhun la kalau de we ni ki Kynhun ka bala ong ngila ban ong ka bala pau khmat bat ka bala ye ka jing shakwi ka jongka ha ka ban lej ya ka ban shim banta ha ki jing Rwai ki jing tem la ka long ha ki jing yeseng mani shakri bilai la ne ha ki concert jongki praise and worship bat kum ta ter te klem shim shu ya ka por ngidon hang ni hang kini ko por kat bat kini ki samla bat kini ki nongtem jong ka Kynhun living voices te haswa mangin senang ya kren beteng ye ke jing kren ke jongi ha ke jing ye dei bat kini ka Kynhun bat ka jing trei ka jongka dengan khot ye kini ki nongtem iwe kin skoba bat pin itu ye lagi da ka ba ong ye ke kerteng bat kum ju ru ya ka benta ka jongki kum ki nongtem ha ka Kynhun tengi sedang suan api ngadai ba ikhya bat ngadai lead vocal bat haka juk opor ngatem ya ka opposite kita nakane ka Kynhun living voice nah katen Michael Wangswet bat Ïaroh Kynhun living voices nah katen Johnny Xian bat ngatem haka keyboard na patango na Rwai take up ka orthodox Kerting juga tu yang kalian nanti video kita tempat kita tulis edit kita. Kublai shibon nagam ta kijing pin itu kijing pite ha kana ko por ngini poi no se kana ka benta ka banga kwa ya ka ban bu akamat jong pi tele se ya kana kijing keli kumnu bat ka ka bala penlong ya pi ba pin ya seng ye kana ka Kynhun ka ba pila ai kerteng ka living voices nah nagaliang jongi kung ka Kynhun ni por ko haki por ka mensuang ju simenta kum tua ban Rwai ki Rwai special number ka jinga sang samla ka palam bat kum ta ter ten nang taru akiwi bat ki program ro kat manang mi ki por kisni nginang ya ne kum ta ban ya simenta nagwe ka por ko ti nilaya don ka jinga shong ban ya sotu jingmot halot ne to ni ya form no bukan long ka we ni ki ministry ka bele sing ila ban ai ka jing shakri ka bahatam le lengba ka ni ka sap ko bu le ai ni haka ta ka por ni shong ni ai ka teng heng kong ki ni Kynhun the Eastern Voice Tenre kat banang mi kismi kumta ni liat yalam mi ki Rwai kumta ka sing festival bar kumta ya ka prison worship kumjo dan iwe teman masani ba ajeng mod iong ba ladingi ai de Eastern Voice kam
kam ngolong gospel. Jadi nang takadaw ni layashim ni karai ni kalano ikateng ngajongka ni aino shaka living voice. Te haba PG di kini ka kerteng living voice nama ka kentin living deh ka keren Shaphang ka jingim ka don kanu ka ben ka ba shat jingmut hapi ba PG di kini ka kentin living voices kamtam ni ka kentin living ka ba pi change na ka eastern ka living ka don kanu ka jingmut ba pi ka jingtemo ni pastor abangi change ka kerteng ngadum panglaya syong paramngi itu ni semua bakat kerteng living voice kadon kajuk buat kajing temu kajang buat kata kalong bangin penheri ki surjeng penem syakibrio kenang bikin yo ma di kajing kerku lembah kata kasur di kata apa penong ni ba ngin ai dengan kerteng living voice te haduk mentah tos pi ngangai pi let's say pilaya bu hi kajing tip katnu snem ye pilaya don kum ka Kynhun haduk akan ka klimat kum ta kan usnam pilayai syakri kum ka Kynhun living voices ha tem ka Rwai ha jing Rwai nyam te ye ka jing Rwai kum tu mo ang pi meneng la jusim mentana tu arajar kum ta ter ha ko por ni tang te tang Kynhun tang ni suya sim menta untuk si parlo te nrei hadin jong ka revival arajar nri ni da ai kata kerteng ke bapura nadu tahadu manadu menta takamot kaya long kisnam ki balayar ba kai kajing te kinong tem kum no pi ane abe kum ni ba pi don na pasdang ne kiladon ki barum ki bami ne kum no ye kata pastor kidon ni kiba kilami lu nangi drama rudan ni belayami maka kita kumta tenre aingu pat mulai ba lasai shui sama ba kumde pat nila dan hadukan yang ta long ni isi saya ka mensiam joki bagi iet bantem man Ïaroh te tong ini pet mentah segini ke bentah ka ba let's say ngin ya yo ya ke jing penpau na pi borok kinong tem ngangit ba pi borok hi borok sangut pi la ya turi ki jaka ki babun ki balang ki babun bo le shim bentah ki babun program ngakwa ya ka banyo sngo na pi iwe le se kendiat kentien le se ngam ngangit am dei shibun ka e ka jing sham jong pi ha ka jing dei bat ki program ga ba pi le bantem ban Rwai shimet pi ka e ka jing sngo jong pi ha ka jing dei bat ba ka jing dei bat ki program ke ba ki organize ki balang le ne ki Kynhun le ne bat kumju do ha ka jing dei bat ki pat ba ki ba pet ki ba ngap ya pi ka e ka feedback na ki ya ka Kynhun ka jong pi te pastor ha ba ile shimenta kam ton Rwai ke jaka Rwai pat gajing smong jong ai shimet Rwai ka long mas nguyo jing kerkhui la de nadu ko por bangi practice ke jing Rwai ni la feel pa nadu ka music pat hadu ki kenti bat ni la Rwai la yang ban Rwai ni i shisha o pat ba ki bawan sekata ka program ru ki hem ka mensim ni yo mensim lam ni yo ni ngolong yo mensim cu ban syakri utara kita kalau kecing syam bajong ah kecing yaiti nilai punya sementara program Nota? Yang juga di program kita have special numbers ni please worship asyam ba kapanikong kara kamunsi juga habang Rwai Ïaroh ni so nasungu hay boleh mo laay nga kasap mga kapag tadi di kecing syam na kalian dapat ba habang ilet kantam asyik please worship ni syam baka kasyit hem ha ki baga bantu ki ay sim hay ni banginang ya chakma syakli ba khatam ki please worship okay tadi di syam nota ibu kalau ba mai dat kalau taru nang syam bubun ngadi ngayo mati aswa menganian stage masno ba museum jong bleng don rekat di weru di mati jikerku nota i kelem harus syam rumah masno ba ko mga
Maka dia praise and worship dan dia special number dia babun dia praise and worship di dunia kan. Kawai ngasem ako po mga yang stage. Ningkong ay ngasong moment si jong play kuta ina. Kapor mga ngasong mga ngalong kumta danga atem ngasong bay la dia ba ngayo ika jingkul ku. Panangay lu kita ni pa kibas ngam. Yo ika ju jingkul ku kumba ngadan ngayo bau tahu mensim ku. Tama. Yang coba tu masuk ke dalam siapa tu langsung ke dalam manusia juga yang tak bahwa tersebut bukan masuk ke acuan por nilai osngo ya kini ki nong tem jaga living voices ki jingpen pau ki jongki ki baki ki don ha ka jingi dai baka ni ka bentah ka jingi syam ka jongki ka jingi dai baki program ka ki lalet ya ka ban syam bentah bat kum juru ka jingi dai bat ka jing syam ka jongki ya ki pat ba ki ba i bat baki bi syam bentah ha ka jingi program bari ki konsert ki don te ha ka ni ko por to ni phai shi por si ki ni ki jing Rwai ki kat tu ni ki jing Rwai jong ka ni ka Kynhun living voices ka bakala penmi hai ki ni ki por ki baladam bad hadin bang ni skoi ni jing Rwai in sanang beteng biang pat so si sin ya ka jing ya keren ka jing ya pli jemut ka jing berkatnya jengkau kapurong jamne agak lupa belah na jong kilo itiki madan kilong hati jamne mensim jong Ïaroh Melong bakrau, men sin jong Ïaroh you try. Melong halor baron. Toki ki perlok jong living voices ngadon siwi bentang kwa ya ka ban yo snow na pi desi ha bangi ya kren ya pli jemut kumne pi ngi pai shi kini ka benta ka bangi ni ong ka kentin pareng ka bangi jupun don kam ha kini por sini ong kata ka praise and worship laju ya tip salon sari de kata ka kentin praise and worship ha ka kentin kasi ngam tip syu ki bu kum do jing Rwai pen hem sim bat leni ki ka jing Rwai aingo ka jing Rwai Ïaroh to dre to ka bangi ya tip pat ba ka praise and worship bat kani ka benta kadang long lesing ala ban ong hi kendiat por kadang wan mat kadang su hot kaladon ki pon menchua ke baki ken laju penan kam ya ka bat ki babun ni tandrei kum masyam banta haka banta haka jingde ba praise worship iba ki pa pun hi ki pat ba kestan ki la sedang banno sekani ban syam ya ka jingkur ku lene ya ka borok ke bodan ka tengah kwa ya bukan yo sko na pi namar ba pi di ka living ka Kynhun ka ba je tambu na ka praise and worship kai ka kom sung thu jong pi bat kham tam leng ba ki experience ki ba pi la ya tem la le kai ka ba pi syam leng ba ki program praise and worship ka ba pi la ala man perform ado kat ni ini ki diat por bla dem oh pastor ngar no kuburi kata jing ong jong pi ba kini ki singi i kumba ki brio ki la no men siam ba ya kini ka praise and worship ka wengi ong ka jing Rwai Ïaroh bat jing mane Kamtam nadu udus nam arajaran rio kebi tipha bagari Bible kawan sekali kebi ke jami ni beki bri kawan sekajing sang kirhem ban Rwai kirhem ban Rwai bat kimle rancho ndre haki tu por ke bakam men so wat tang mentap ke tiru ni yetia ni le rai ndre menta hadir lawan ke Bible ni i sai kajing hem jongki brio bat ki jiki jongki ya kajing rona bong pol mo why na du ka do no siam ma ni i si sai kata but nga aga jing siam junga hoi ki don ki kat tu kat ni ki aga jing ya ting siam be i don ki jing duna andre ngim sa kut padang ta andre ngim du men siam ding la le men perform nilap ya kajing don ka jong play hakata ka jaka ka praise and worship lan ka jing Rwai Ïaroh ban jing mani ko perhem sisa ti haba ki haki di ki praise and worship ki ba pilai lek nai kai ka jing syam jong pi ya ki pat ba
namar ko bangong ye pi ki don ki jaka ki bala long melin ya ka ki don ki jaka ki bala se ki di tem ki bompat melin ba ke ka jing shem jong pi ka jing David bi ki pat ba David te aga jing shem jong ai bi pai ba ni i ndaki la tip ban kan don ka program praise and worship kham tam ki khna ki samla ni khambon hay menir ki dap ki khna ki samla ting kham lek tul ka chiki seng samla ni ka balang kham changai na ka soru ni i ka respond jong ki brio ki hem shisha but ngasem kumta habangi Rwai ru ni i ki brio ki shimenta nang ta su ki mo ang ipimene kim le ran su ban mane utra jongi la kolong aplikhi kamen la kolong ban shan la kolong ban ra ki ti ban thap ti ba mai pidan ni ban rap ya ban rap ya ji ong ba dai na asham ba ka please worship kham tam ha bas dang bun shwa ka shulong ka padade ki pada shim ne ka please worship ong ka wi na benta shakri diri ka shulong ka tu ki khat ma sedang sing inspiration benta kelasang roh hangi boro bangin dia khat show inspiration khat ke jiwa perhem sing na bas dang ya mentai ala ba please worship na looks inspiration na jiwa perhem sing da shim da kedika Hagam Shaphang play. Condition Cukup pensong shit ke basu ya pandai. ada way lagi menyerap. Banyaklah. Ada junction. Nota event dan ban benrap. Ini. Lo ba mai. Siam juga tentang nilai tentang kaji Rwai lo kadi ke we. Tentang nilai tu ke senang ni di ban nang banjir di kaji Rwai. Tentang nang banjir di kaji Rwai. Tentang kim partis kim yasem bentala. Kaji Rwai ni di long ni ban pe di palang ke. Nilai sasal ni Rwai kaji Rwai. Nilai sikino kendong di Rwai. Ika begini. Ini Rwai lah Indonesia. Aga jing indai pat bagi ni jing Rwai. Kesutanat pila pan paum tan ngasudan tan ban cukil ban ong kum ni keli kum ni. Pi haki jing Rwai praise and worship dai kamba ong no. Nangi na kini kitan rilom ki jungi ki jing Rwai original dang duna ba. Dengan try pipi pun bun ga ki bun ki pareng jing Rwai pareng. Tikini ki jing Rwai pareng ya ba pipi dan kam kun hon bitem. Pile kum no ya ka pipi kala kasi ni pirwa be da pareng. Lene sibu ha sor hanong kendong. Iki ni kijing Rwai praise and worship bila ada pareng ke kumno pile iki ni kumno pi deal bat kani ka benta ya ka biya tay kijing Rwai ko kumolo ang baju selection of song la dangi after ke area sanong ilek but ke jinglong jo kibri hang tu long how to kibri kirham ne am ban Rwai ada kin pat raham teng ikai ki te hateng ni ai pi pastor nomor ba Kibriw ng kong kitip kijing Rwai pareng. Long open the eyes kitip kita. Nata shout to the Lord. Kung kita kitip ba. Tete na kata ni ay kita kijing Rwai kibagi haptap ket iki bagin ni Rwai la. Ihap ay kijing Rwai pareng. Tenre kabakambo ni penslor ba kijing Rwai. Kibagi compose but kumjur ka hymns. Aku juga pun suka pendapat. Kalau di hijrah paling habas dang di kamstop dan translate di suki lau ni mentabun bagi Rwai yang kita kelai hijrah. Ini ya ship lang yang Rwai lang itu di chorus di kelai khasi. Nawa tentang hasot tolong bagi Rwai hijrah paling di sepak itu. Kamu jangan bagi Rwai paling. Ya piok kelai itu hijrah khasi. Bila bagi ai lah kiri orang kini punya hijrah. Toh. Tekniat ngini poi siga ni benta jong ka arrangement of music ka jong pi mo karukom arrange jong pi ya karukom tem kam tam haki ni kipor ka bangishan gi babu ni kunhon de ki tem gum to si pun buat bet na ka original ki te teng ni bon bangi tem pareng bet ono de ngi tem be us dai hatu pilaju kai ka jing persang na ka kunhon jong pi ba pi arrange ki music ye jing tem na banong namar bakili ngalayos ngo gidon kiting pian dan kitem kisur kasi ba pietem te kumno pi pendon kam kumno pi si ni ki karukom penyat karum pembiang jung pi ki jigtem jing Rwai ban ka jing trang nakaleng ka kanhon ru min I the best te ngasem
ba kajing practice kalau Rwai bangin penbiang kumno ban tap angta kali ai ka keyboard ai ka bass un feel la kono kom drum sun nyat kumno ba teng what di kijing Rwai ong di kijing Rwai ki hymns ro la dangi tap da kawai gara dim la dangi tap da kawai pat ka version kan kampen yu ka do note kijing ki beliau don pat atang pasor ni lek itu kino pendong nani kijakai bekam jengai nasor ni si mentang di Rwai haba pi nila ong yaki ni offer ba yaki ba to ai kan kono jing Rwai ka pi wa ting na benang ting hapo stage tu ni improvise itu jing Rwai ki bang impat ya nang te aka jing syam jonga te kede kata swahi ban lech program ya practice ni ya beliau jumut swa kenang ba nila man penmi so upang okey pinon ban panrap kami te kalau ba haka practice ni kamlong ni belum hablong dedicate jadi practice na kino Rwai ni Rwai aki belum tempo ni wanang ni practice ba but ang ilo hapo pangidan lang ni ai jumbo pa aku no kom mantap ki Rwai but kung ju ki Rwai ki belum ki Rwai kasih kamtam ki belum ki ba ki kentin ki ba dan ka kentin ba ni hap ki ba jumbo pa ni ka Okey tak. Hadin gatu ki jing ya pelu jing mut chipor. To sa sisian gin ya pai biang. Sya ki banyak pet banyak snap ki katu kan itu jing Rwai jong living voices ka bangin wanra chipi ha ka ni ko. Ïaroh, you try. Milong background, milong background. Men sim jong Ïaroh, you try. Milong halor baron. Sim jong men sim jong Ïaroh, you try. Milong background, milong background. Men sim jong Ïaroh, you try. Milong halor baron. Milong halor Tengini beteng biang ya kejing ya keren jing ya pelu jumbat mentan gidang ya keren Shaphang ka music arrangement lene ka rukom penbiang ya ki sur jing tem jing Rwai. Ti hakani ko por ngasukwa na pi ki Kynhun bat ki khot baro banyak sngo sikintin Argentin ha kejing ya dei ka jong pi bat ka tiar tem ka pi bat ka pi tem. Ka ai kejing syam jong pi bat ka ongno lesi ubatem drum bat ka drum ubatem keyboard bat ka keyboard but kamtam apa pia practice ia ita ibak bapi ka penlong ya pi kum ka group banyak connect iwi ban bapinya yo biak ban yo ya ka sur ka babang yang tongi ya ngina ngap na pi kinong tembaro lesi hali jong ibenta pila banya ya tu lem ngi te ngata gede ngarwai pada ka cukup por ngata mo kasih kita ngam dayo latan nama raka cukup por ngadi berjelami ke Rwai pada ka cukup por itu tem te ngam dadon tan itai ban fil ban pendap ini ban nei untuk mapi kum ya lam kiwe kalau untuk hit dan re ngasyam ba ladang inang ban art ka da music let's say ngap nong da keyboard ki electric kita ka kam acu ya ka jing skutiang jong ka jengka to kadang jangan nama bang Rwai teno ngas perkat bahaya ke melodi perkat bahaya ke harmoni blending kini ki art nalor ke soprano ki art bahaya ke jing setengah juga jing Rwai kini kita tadi ka kalian juga to ya na kalian juga dalam tem keyboard par nasno teng ya practice tapi yang dihadirin di lakio stage nasno itai kadai kami the way we like praise worship
keyboard ikan main. Men. Dalam dan keyboard pre social kam pen kam setenan. Te kata kawai ba lan kio ha kata ka stage. Ni semua ba mesti macam boleh uyalam syuk kiti kiwan kawan kita ki hitam. Penbang kepenyu nalor ba. Rwai ba ka juga por back off untuk auto. Tetap utah. Nak keleng sungai aku kita respon. Masuk ba kum ka Kynhun ni saya ka por practice. Idon kami kata ka bangin work hard. Se long lengia work hard long lengia trishtom lang am kabut. Kan pemi ya ka sur ka bang. Se hoi kumba keren ba jo ni. Tadi shisha ka por practice ni practice kum tuan rai. Andang ila don ba por rinsan banyak tem. La ka long kepang ega praise and worship. Kata ka jingtem ko bangi practice kampoi kumbang jumut practice di kailam no show way pata tam. Kung peses juga ini langsung tumbang ya contohnya ka Indonesia kebiasa mungkin mulai kita kesulitan kemudian langsung tumbang pot bangi practice kami dah langsung tumbang kemudian kebiasa kayak menjadi bahas apa di keyboard gitar petunjuk dah kecilnya patahnya ini kecilnya sentuh cuma dan salah macam bahas cucu kita berkompeten pada shek suruh toh ko mangala ban sungthu ban ngayo jing tip napi lima ki jing ekren ngasungthu bakal living voices ka don ya ka thup jing Rwai let's say ki jing Rwai ki ba pin sepen mi pen boro te ngai kwa ba pin chu thu lem ya ka jing sham jong pi long kum ka Kynhun nong tem jing Rwai nyam long kham tam le mo kam dei ka bangia tem ban Rwai nam ta ka jing yo nong le deng mi pej ya ka profit ya ka yo nong ti haju ko por pat gidan ka jing lut ki tiar tem ki bai ne ki tai ka studio kan ne ban le te ka ki kum ka Kynhun kum nu pi takal kini kum nu pi penbiang ni kini ki jing don kam boro te hoi agree ngamen jori kata ka jing on pastor ni kum nagaleng jongi kinong tem kinong pot kinong wa nong sel kadang sisa sipun ki jing aka jing nanti hoi tek teng wat ban tem ki ter tem ru ni mi don ten rei kumen suang no kum balong hadu mentai yo sponsor nang den nang tai bad aka juk ko poru ka babon ni kade ke bang isu ya pen mi hi nalade toh te hai ni por pat ngin ya poino saka bangin keli saka wei pat gajing keli ka ba ngin pun kot sunon ya kini ka program kini ka por te le singan sabu apdeng jong pi mano ban shim ngini ki ya kini bat kata kalau ngabu khmat jong pi ka Kynhun ya kini ka jing keli ki jing sham jong pi ki challenge ong la ni si mo ki jing le ha ka jing ye dei ba ka jing Rwai nyam ba ha ka jing ye dei ba ka Kynhun nong tem nyam ha ki ni ki por ki mementa nga sung thu ko ma phila ong mentan kila bandon ka jing lut ing sep ini tan rei kelum lang ye kita ngi sung thu ba hakmat jong ki Kynhun nong tem nyam ki don ki challenge le ding la bandong ki jing le ki jing ju badon ki ban ti ke ka ba phi don ban ong kum ka Kynhun man ta labun snem phile tem ka ba ngi de ban le kum ka Kynhun bat kum ki nong Rwai nyam bat ba ke ki tin ai men sim ki jong pi na kam ta ki wei pat ki Kynhun ki ba sngap ni pi gen ko por ki wei pat ki nong Rwai le ni ki nong sngap ki ba pet ki ko program pi ni ko kade sisa pastor kade it's a big challenge kade sisa ka challenge yang ni Kynhun tem hoi ulah deng mat ki jing iki option down ki don bai ka jing identity kum ka Kynhun ten rei nga sngo kum ban ong ba ka wei hi ka challenge yang ni kalong ka baginong dedicate ka dedication kemudian abangi Rwai ni dei ban dedicate ya kata ka kam lalu nong tem di ban dedicate aku tu ka instrumen ka bawu tem nang ta syuru ka jingya ini kumen suang pastor kambon na kinong Rwai gide ki bamig na ki sengkana ki seng samla ban ki balang berunta ta ting semua sisa ba ka di ka challenge ba pi ka perthai menta kala nang kio hakil yang baro ka
kamtam makaput katem Rwai ke siau tingai iba kadon ke jing siap tieng nakaleng ke Kynhun yo le si yo ka kring ke pertai yo wan ke jing pensoi wan ke jing semua serong tieng asngo win David banyai ne ben pendem ke jing duai ban iri ban IT lut yela de ba in pendol kamhok nya ka give ko problem ba okay ta te sesi na kublai shi bone EP ki ka Kynhun living voice bel baro mi pi kinong tem ki ba la yeshim benta ka ni ka program bat nga nim don ndak we pat rei tang ki kintin kit bok kit ruang EP rungkat bat ki jing kurku kurdo bat ki jing duai ba ublai unang pendon kam EP ku Kynhun nang ni syakmat ba pinang yo ya ka jing rem ka ba pinang ya ka jing syakri lang ba kisul jing tem ka jing Rwai hangno balakot EP bat tu ai be ki sul jing tem jing Rwai ki jing pi kin pen im ko ba pilong ka Kynhun ka kerteng ka living voices bat ki jing Rwai jing tem jong pi kin wanra ki sul jing pen im sheki jaka bat sheki parament sim bendre ki badan kami kata sesien hagani ko por ku blai shibun bat ki paralok akan ko por ngin penkup yang ko program da ka bangin sias ngap ya ka we ki jing Rwai ke ba kini ki lewe kini ki Kynhun living voices por kin sa ai hagani ko por tena ka banta jonga bat jongi lang week bat ga Kynhun living voices ni ai ku blai EP ki nong pek nong ngap ngin ko program sesien ku blai shibun pila platform bat ni bat ngap ban share score bat ngi ngej scam baki eki borok ki bangile kren le plio jengmut kin long ka jingkurku kin long ka jing mentoy bat kin long ka jing ai men sim ye pi lang baro te sesien ku blai shibun ublai unang kurku ye pi Surging Rwai, Ïaroh you play, laring swai, abale, la te brau, dot nudu briu, la kenja, banyo snow, surle. Amen si bakutuan sa sisi pentemai tu ai boy ki jingyale surseyon ngan yai Rwai ngan yai Rwai surging Rwai Ïaroh you play laring swai abale la te rau do nudu briu la kenja panyo snow surle jing im hang ni tan jing sudah Ïaroh you play mensim hana tutre surging Rwai Ïaroh you play laring swai abale la te brau do nudu briu la kenja banyo snow surle amen sin bakutuan sa sisir pentemai tu ai bor ki
sing ya le sur sing yon ngan yai Rwai ngan yai Rwai